Kajingkren jong kami moba mufti menteri rangba barim ke jamu bat Kashmir habai nujore ki sinjam balashim da ka India bat ka Bangladesh ha ka bedai bat ki jat bendirit pat kala penmi ya ka jingki win ka bajur bha da ka bakhot ya ka jingjia ha sambha la ka arp sauterik unai wing kum ka jingjia ka basu benyau jur kala beteng da ka ben nujore ki jinglong jingman jong ki rit pat ha India bat ka Bangladesh. Ka mufti kalawan ra ya kaju ka jing kaja ka bade bat ka dargat jong uriu khut sufi Umuinuddin Chisti ha Ajmer jong ka Rajasthan. Hadin ka mufti kalaya nujor ya ka India bat ka Bangladesh kumno kile ikijat bindu ritpat ha Bangladesh ki Hindu ritpat kilangat ha ki jing sya thombor lada ki kam thombor ki jai ki ritpat ha India ru te ka ka jing ya pher hapdeng ka India bat ka Bangladesh ngamlap ya ka jing ya pher hapdeng ka India bat ka Bangladesh kalaong. Kaken hun san perkhat jong ka BJP ka Rashtriya Swayamsevak Sangh haba ukurwo kala khot man pensange no mador ki kam thombor persya ki Hindu ha Bangladesh haba kedau ya ka jingkiu ki jingja jong ka jingsya thombor persya ki jat bindu ritpat ka India kalaong bakadei ka kamram jong ka Sorka Shipor balailam da Muhammad Yunus manyadai ka jing im bat ka jing lut jong ki Hindu ha Bangladesh.